balai ka chingshong ushre ka sa so khleng sa kumba ngiyo I hakini ki por kisngi ki bamanta hato manuba bom chupoi prakhat yakane ka chinglong jong kishri kiriu shampang jong ka perthei ki don la ka jong ka jingtep ka daw jong ki shapang babalei ka ne ka jia long kumne henrei ki kpa men jongi ukhasi khara ki thu khana puris kam ba ka don ka wei ka jingjia ka balong ka daw ba ka daw san ya ka jingsa so khliang ka jingshong ju ushre te perlok menta tongin yang ngam jeliu sha ki por men handai jong ka jing ya thu khana shapang ushri bat ka siar bat ka ni ka khana ka ya thu bat ka ong kumne ha ki por men handai ku long kuma men ba dang lung ka parthei ka mariang men ba ka ten ka thalek ka dang shong kun ka dang shong khya ba men ba ki lai phom rat ki lai pho jing thau ki dang ya kren ya khana da ka ju ka ten ka thali bat ru ki ya ki yeng ki trei ki ta kumba le hi u khon ban reu le ya thu khana pateng da ki riu men handai shapang ushre bat ka siar kini arngot kida long ki shipper lok pha bat ki de ik bha hatu kata la ong bakat shabaki lek ki wan ki ju lek lang ki ju wan lang rengkat wat ha ka trei ka kata ki trei rengkat bat kim ju don shisha ya kata ka man sen snyu benot ne ka man sen khap nap ban ya rap lem ne ya ai lem mar kliang ya iwe kat ka ba ki don kam tila ong baha ka wei ka sngi ushri ula lek khot ya ka siar ba kan wan ban ya rap tre kam ha yeng jung u namar babun e ki kam ki tum ki ba udei pan le bat snyu dep shu tang marwei kumta ushri ulami na la yeng pan lek khot ya la ka jong ka perlok henry jiarang khat baha kata ka por ba ushri wan khot ya ka siar makaru kadang bun baha ki kam ki ba ka don kam ban pendep shuwa pan tep ya usamba jongka hapo ka per ka pra kumta ka la ong ya ushri ba unwan ban ya rap shuwa ya ka ushri ru namar ba ka siar ka dei ka perlok pa chantam jong ulak loi ban ya rap snyo pha ya ka kumta kilastang no hi bantrei pankta hapo ka per ka pra jong ka siar da ka jing ya rap lang jong ushri ka siar kalala ban pendep ya sitang ka ta ka per jong ka ha kata hi ka ju ka sngi kumla shairo ushri ulawan biang ban ya rap ya ka siar hapo ka per jong ka ban hamar ba poy ka sitang ka sngi ka siar kala ong ha ushri ba kan lek maka pan lek shat jasngi no khnang bakin yo ban ya baham jasngi kumta ushri ru la ko ngu la ka khli bat ka siar kala lek ban shat jasngi no kat ba ma upat udang yai trei hapo ka per te tang shu I ka ja ka jhor ka siar kala khot ya ushri ba unwan bam jasngi no ushri ru klem da pen slem ulawan bat kat ba kidang ya bam ya kata ka ja ka jhor pala chat ka siar la ong ba ka long ka babang shisha hatu kata bat ushri ula kwa e bantep kumno ka siar ka shat ya kata ka ja ka janta ka ba da pangsat hatu kata henry namar ka jingker ek jung da kwa ban kali bat ban pertheu na ka siar namar bu usnyo po yalati henry baro shimet uni ushre umla banthia bandem chu upar khat sat satang shapang kata ka jingbang ka ja ka jhor jong ka siar bat uda perkhat ba ka shat da ka emo haba kat kata ka jingbang shem la yo mat shisha menoro kane ka jing perkhat jong ushre kala yai puson baro shimet ha u bat snyo la sha shu klem da yo bantip yakane kumta hakas ngi babon haba ka siar kala lek ban shat jas ngi biang
Ushre namar ba udakwa bantip bakumno kasiar kasyat bang ya kata kaja kajhor kaba uyo ban ba menen kasngi ulalik ban pot ya kana den na den khnang ba unyo peitu bakumno kasiar kasyat kateu ban haba upet siar na kithliu ba pe jong kata ka yeng ulayo I ba kasiar kalalek kiu halor katan iar bat hangta kala syong yala de shipang bat kala kaya ki peleng ro de hangta halor katanya bat nangta kan sestang ban syet ya kecingta da kata ke peleng ka ba ka kha kumtu mo peleng ka boit pang syet cingchat jongpi la ong usri halade ap mentate ka cingchat jongaro kan sabang hi tek kumba ka bang ka jongpi namar ngalayo ya ka buj jongpi kumta da ka jing hun ka mensen ya ka ka ba ulayo I usri ulalek phai shala ka per pantrei pan kata hadu banda de ka porbam uda phu samrkhe artat marwei la marwei te andala dep ka jing trei ka jing ta hayeng jong kas baro arngot kilawan pat bantrei saha ka yeng jong usri habala poy hakasitang kasgi usri ula ong ya kasiar ba unlet panshat jasnino ban udas nyaw samut ro de marwei la marwei namar pa usnyaw wala de ba ula nang banshat kumbasyat kasiar kumta haba ula wan shalayeng ula bo ya kanar hakading bat ula kiu yala de hajrong katan iar bat hangta usri ula stang ban kha peleng hakata kanar syat jingsyat usri ha ka jing bek jong udang mut ba unsa kha peleng kumba kha kasiar penban lami penban de ka plut na ka tadong jong bat hangta la riu shaw kata ka ha kata ka umpunyang halor kanar henrei usri babli udang mut badai ka ne ka penbang ya ka jingta kumta ulas dang ban syat ya ka bat endala I kaja kajhor usri ulakot ya kasiar bahkan wan bam jasngino haba kili syong ban ya bam hangta la ong bakata kajingta jong usri kalasma yutung pat baro arngot kimla syu wat tang ban ya bam ya ka usri te udas nyaw lengo sikat de balai kambang kajingta jong haba ulale tek kumbale hi kasiar henrei wat la kataru usri syam la no ya kata ka jingmut jong ban syat penbang ya kata ka syat katiu jong kumta hakas ngi babot usri ulamut biang ban syat biang ya kata ka jingta kumba usyat menen kasngi uda mut dorru de halade ba menta ka kentite unda syat janai ba kandup bang kum ka jingta jong kata kasiar pan namar makaru kalakwatip kumno usri usyat ya kata ka jingta jong kaba dasma itung sat kumta kalalek pan kmitu bat hamar bakapek na bapay kitliw layo I usri ba ulakiw hajrong katan iar bat hangta ulak an ka peleng marwei kumta hamar balajan mi biang ka na usri kasiar kalakarkaw kansan ya hangta usri baplipan ha ka jingkendet ka ba omdon pertaisyo ulahap kansan na jrong kata katan iar bat ula kumyo syong leng khop hakata kanar ka bala saubha hur hajrong ki mau bersiang kumta la ingkong khat ka jingsyong jung usri bat ki yathu khana badai na du kata kapor la sa sok kliang ha ka jingsyong usri hadu kini kisngi ki pamenta usri ula le ran sun ya kata ka jingle jung bat na du kata kapor kwa syu watang ban ya lok bat kasiar namar ba udas nyurem shibun ya kata ka jingle ka jung